ganti kisnong kijaga kachaba pai kaleng kiyeng Krista taptang jing jing pa jing pra hatu sha kanong rem jing ki kun ki kme ki pa Nia beki camper thai we glad ki kamu play we done this nhau show yaki way to yeng bat ben to my birthday bas new menta banya le per shayaki kum hamadan tma kino at yeru play bapin long ki backline what thing ban tur shaprang ban boy shakato Haba pai sha im lang sana jing shan su kam don chumenta ki jing klumar ki jing yale man kasngi kapor ki aija haba pai bacha ki balang jing ya tli la janduno hatu sha kanong rim jing Jongki wo hatu am dei mga mapi nang bading in bha jong ni shaka per thai ban long se ki to yeng bat ben to my per thai bas new menta banya le per shayaki kum hamadan tma kino at yeru play bapin long ki backline what thing ban tur shaprang ban boy shakato ki joy ko samla ki joy ko samla gat ma us im jing dum karem ha menta ki joy ko samla